Kajeng sojong kres kan songan sa berpi berobor. Entah kan negapor ngen khot ngen wer ya Trinity bakhuai bakar khu ka do yangi. Haga ketang pa barukon ba masem bakhuai amen. Haka jingya lanti jong iki beriu hakan nega pertai kabi tenan kabi po ipeng kabi songkun. Ngiyo ngiyo sngau nagi khubor baper tenten nagi media ba itis new kinang roy nang jelei nakawe ka sngei chakawe pan kamtam hakan nekapor ba unyuk nyang jengpang usim ya bun ba ki beriu nakan nek pertai unyuk nyang jengpang hakan nekapor ulong pedeng jong kaji tu khana jong ki beriu lade heki ngisem dan hakim lang salang kaji keren jongi ngipha inuk nyang naka sentot ngi keren kaji mos berkat ngi don te sekeren jongi ka vibrate nangi ka hair sika mariam tenang kata susu ya ki beriu ki ba don ka mariam Amar ba ke ek bang idon ha jengmus berkan ek bang idon haduk kemensim adangi keren ke vibrate ki ong ke jesngeu nangi ka hair ka yad ka ktanya ki we pade ki ba to sejengai lari berahajan lari bahayang hasam jongi hara kan ka por ngakon aware phi ki pa jong balai bang ino ban ya perkat spangune phnyang ya bari tu khana spang jong hajaka bari tu khana spang jong ne ya ngen ya pule no na ka gospel jong Yohanes lan nong bhenyau perkat ke balai puprak bangkom ne jar bangai thanga mo ngajentho na karano jong u ki wa jong ko ba em ken chlei yakini kan tien risola keren karkum gospel Yohanes ba hakitu ke por umasim bakhoi umparwan signa parthai ini kan tien kitau yau mensim bakhoi ma musim ko ai ki so jong u yangi ki brio ya kita ke so jong mesim bakhoi padeng yo nakasiti jong Paulus bakhoi syaki kalateng klanong basan dapat ke ar pulai kita kide kejeng ed kejeng kermen kejeng suk kejeng yaisha kejeng sebun kejeng jamnun parkum tatar tikini kide kiwa jongko baim mesti makoi ulawan her sa kaparte ula ai hengi yakini kiso kaisong hanga barapi bangin longkum kita kiwa jong kata ko baim ba ai jing ai mensim ya ki we pat ki breu tiang ye jesu khod wer yang e bangin ai kata jing kam tami to bam don ba yang ai de jing kermen ya ki to bam don ki ba don ba ai jing kermen nam ta jong ki yang ai jing suk hakiwe bangin agata ka jenglet sebun jongi na benda kita ke berankam Yohanes nong tok gospel ladang plana do basta hadu bakot ngilaba utok tas phang jeng balai namar ba kata ko vibration ke bausa ba Jesu lais nampura ulayo Jesu klam ong unga ya me ko Yohanes Jesu klam ong hari kata kaji ijo Jesu nadu mesim jong Yohanes ulayo ke vibrate ki ong ka kta yo tekam jorong ki brio habang inya noire no kata jing ka ba nadu mesim ke vibrate ka yat seita ibro klam do ong kita ki kentien ndu je na ka jesnya ko donot na ka jemus perkat kata kala yat seita ibro te ngiru ngila male ikan ne
Ngilaban pak ata jing id sabun ki brio badan akan pertai ki bala se ke ba umdan be id yake Ngilaban ong id ya pi kumba Jesu id yang nga pak ji id jong Jesu hapi Ngilaban ong to ka jing su jong Jesu kan shonga sabat pi kumba ong pi manne nong kete manong ko nga ong ka Jesu jong Kris kan shonga sabat pi tak jong su si cha jong Jesu kan shong mas kan sa hagi gesem jong pi hai jong e te kam jur hai gesem jong to ki brio ke ba dan jong su ka jing e jong Jesu kan shong hai to ki yang gesem ke ba dan jing e tengin pa ye ki ne ki so jong mas ma khot lama ke sentur ke bangin clay ke ma ong mane ka ba im kan slay ka donot jong ki brio Te kini ki so bal am sem khoj kila donor po mesim jong i pi wei ki bala yo ka baptisma te ka shong bar hanga phi bengen sami kini ki so shaki wei ta ki ktien ki ba id ba thon te ktien sbon te ktien le ba te ktien pen slur te ktien ba am sim ba jing im ta citizen bang nga khot nga wer phi ki pa jong blai ba to ngin persang ban sam ya kini kiso jong masema kho da kintien ke bas buan ne ke brio nak yin kisa mengisong isang ilaban pa kuma ong maneng ilaban ong nga e nya phi kuma Jesu e janga ji Jesu nga pa sha phi ne ilaban ong phi bapang besitom ka jing ko jing kya jong Jesu ngala pa sha phi ta ilaban song hayeng ha la jong ilaban kena da kti ilaban oi ta kentien ngilaban pha seki brio tak ka vibration gi ong na itu nong pha kan saya sekita ge brio ke bangim itu tambaki pada kiyo ya kata namar wa ngila pha ta ka ji kata ka vibration ke ya sound dong de tang hiwe de tang arngot da se seki bun ngi brio ken yo ya kata ka jong pha jong ni ta to Jesu balong bukan rajongi balapai mesin bakuit balas ai hangi yakini kiso jong u te kiso bengeleyo ngen pa mangi pade saki we pade ki ba don kam en ya ro ya Jesu Kris matangen do wai beng swa bengen le no nakan ge jaka ko Jesu ko ble chibon e pamela pai mesin jong me pan ai kiso jong u Terap yang iki beriau akan yak partai bengla bansa mekan giso jong mensima khoj nangkong ya lade ba pada bansa seki we pada ke bam yo yakin giso jong mensima khoj takar khu do ya bon ki beriau akan yak partai kotrai Jesu kam ta me gitu bapang nau no jong pang ba mentah ta ai ki jeko jeng kya kena masih jisen bengla banero bapadan borom ya me amen Hakar tang pa parukuan pamasem bakwat amen.